jong kane ka constituency baroh kawei. Ka Executive Committee jong ka JHADC hapoh ka jinglam khmat u Chief Executive Member u Bah Thombor Shiwat hynnin ka sngi ki la leit pynjngoh ïa ka shnong Mukroh. Kane ka kynhun nongmihkhmat ka la pynshisha ïa ka jaka kaba hap hapoh ka jingkhmih jong ka JHADC lyngba ka jingdon jong ki kot ki sla hapoh ka dorbar shnong Mukroh. U CEM ka JHADC u la ong ba kane ka shnong ka hap hapoh ka jingkhmih jong ka JHADC bad kumta kin ïaleh katba lah ban ïada ïa ka jaka ka puta kaba don ha Mukroh. Ha kajuh ka por, ka Executive Committee jong ka JHADC ka la dawa ruh ban buh ïa ka Meghalaya Police Border Outpost ha Mutha Siangkwai, Mukroh. Today we came not for the dispute between these two states. Today we came here to identify only the area of the Mukroh village only. We don't want to touch the dispute between the state of Assam and Meghalaya. U M